Idol stang way ke jing rai kapor kalap yang ni ba min sa sedang no ke jing syakri ke jing yublay tongin ya so lang berway sa way ke bar jing rai ke balai spa ar bat nak barim ar spa pra kat ke bala subang ini yang berway be sim bentalang ke jing rai ai ga ke kapor ba blay un kerku yang ni bangin rai ya ke jing rai ke jing rai kong ring kham hajan Yo le sing ila jangai na ublay. Yo le sing sakama na ublay. Ublay lama jone upor un saring kam hajan yipi. Papinyo ya ka jingsuk ka jingkman ka jingye ka jungti. Un saring shikading pna kalbari. Ari pna ko Jisu sha ka bangin sayo barake ka Good Friday kini kisgi ki banwan. Ingay lama jong ka jingrai. Ai ka long ka jingpenim Tung ino rai kena jing rai kat kepala subang ini yang dan si bentalang berrai kena jing rai dan jing shit. Yang dapat sedang along jong metrai, along jong metrai, in jong megasro, kaben pau jing jong me. Baga gua bankiu, baga gua bankiu, naga borjing, bamen ring.
tu boleh kerku. Amin. Aro, tu sekriya uturai de gajing kemen, tu wana khamat chu de gajing ruai, tu tip bau turai ulong play, long mo wala thau yegi, bat ni long gi jong o, gilong gi briu jong o, bat gi lang burat ka jaga plang jong o, tu rong sa khardop chu bat gajing aingo, bat sa phalau chu de gajing ro, tu aingo yo o, bat tu gar khu ga kerteng jong o, na bau turai ulong bo pha, gajing isnai chu ka ne bom chu kot, pat gajing sha jong o, pateng la pateng benriu ngin beteng men sekri yo blai ngin ruai ke jiruai ka ba aspa arpusau pada dir beladap ruai ke jiruai na kerpat yo robran as im saat pun pun sau hap teng jengi ye jing tho ba khu jeng tin ke jong blai ba ba ye lam ru ni show blai ha ke jing ruai ke jing put jubili ha jing yap kalbari kasawa jam jing penem ai yagi to le sngo bha ben sim swai jisu la job ke sngi balai kin mi ki koi di jik yap ne gi jing khom kin lai boro sau tali git khot ke ruai ka ba aspa arsa ke jing put jubili ha jing yap kal bari
jing ya le la wai no bong don shu ki dong shun. Asyai ka bangini pendam lang hoble ke cingtuai. Tungin ya pulik nakan ka ketien ke jong blame ka bangila penlap aki lai teli ki benta. Ka baning kong golong naka naki sam ka number ka basispa hotline. Kita khat ka baning kong ter ado bakandan. Ka benta ka baar naki si ka baar Shau Timothy ka nong ka line ka dekat ka baning kong haduk ka banyom bat ka bakhadu nakasti sekinong Ephesus kalau nong ka ban riung ka dekat ka baspo haduk ka bakhat lai Kektien ka jong blei ka ongkum ni toyaro yo trai kopi ki sakri utrai toyaro ika kerteng utrai long balakar khui ka kerteng utrai naduk menta bat hala karta Nadu ke bami ke sengi, hadu ke besep jongka. Ke kerteng utrai ke long ke badai bani ro. Utrai ulong bahajrong hakli ki jaj ban rio baro. Bat ka buram jungu hakli ki bening. Uei uba kumutrai uba belai jungi. Uba syong syajrong. Uba penrit yala di. Ya ka ban kemi ika bening bat ya ka kendau. Urak ya uba duk na ka kendau. Bat ukan tiu ya barang li ka tiliu sebok. Bau nyok bau rengkat bat ki bakrau ki batri. Rengkat ki bakrau batri ki beriu ki cung uiken. Ba pelong ya ki balengki bakandon la ka yeng. Ban long ka kemi ka bakemen jong ki khon. To ya ro yau trai. Henry to tip ya kani bagi sngi ki bakhado. Kinwan ki por ki basitom. Namar ki beriu ki long ki ba i tang ya ladim. Kiba yit sbai, kiba keren sarong, kiba lek krau, kiba keren sniu, kibom ko ngo ia laki kimi ki kpa, kibom sngongo, kibom khoi, kiba klem ia laka kenja, kiba klem mab, kiba keren siar, kibom suit nyau, kiba runar, kibom ia ka babha, kinong dilok, kiba hangamei, kiba lemeng. Kiba iki jing snow ba kham tam ban ka ba yau blame kiba don ga dor ka jing ru blame nrei kiba len ya ka bor jong ka nakiniru to phaino kiba jio hikaya la ka sngi bat kim jula ban poi saka jing tip saka jing sisa haga ba waino tolong kiba khlain out rai bat aga bor ka jing khlain ka jogo tu king no iki jinge tiar ka jong blai baro ba phila ban yeng persya iki boi thap usaitan namaga jinge le jongi kamlong ya ka snam bat ka do nre ki hima ya ki bor ya ki nong sit shar per thai jong ga ni ka jingdom ya ki jingbaman ba ka jaman sim ha ki jaka peneng naba kumta tu pen shim haladi ka ta ka jingking atiar ka jong blai baro Bapila ban yeng yele hakata sngi ka basneo bat habaladep yikini ki ke baro ban yeng scam ubleun kar khuingi habangela shashkor yakare khtien ka khu ka chung tungini pandem lang ublein ha ka chingtwai ni twai ablei baruk pa ujongi obhapning melong ublei jongi ublei halor ki blei baro melong sim jigi sim utrai jigi trai melong ru ublei jongi kom ka sinat melong mame ublei ubadai hok banyo ike jingro baro melong hajrong ike baro mepen kraw yang ino di kibaret kibakra hadu kibakra kibatri bangin yo iya kaban lum langkum ni nagabantaban syakri bat pendon boram ya ka kerteng ka jome nya aingu ye me ba melaya lam ye la ka jog sinat ka jongi nado ka sedang jo kini kijing seng hado kani ka step ka blai no bat akani ka khlep mal
ni don abli gani ke jaka ka bala pen krek nang na ka ban taban mani ban syakri me me yengi habengi don na gani ke jaka ko kan rat le se me ki jing duna ki jing tolot ki jing bombet ki lat ki let ke jing em jugi ki breo nrei de ke jing ai ke jong me bangi yo ban yeng bat ban ai ke jing syakri ban pen don buram ya me kan rat bis nei ngi dawai khamat jong me ko ma mela long rekat lembat gini ke por ki bala lik no nginget ko kan rat bis ne bau men siam jong meru un ya lam ngi le ma ke jing syakri ke jong ya me i atrai bis nei yengi na ka khat ke jing snei ko jong me ko trai ban me yet ki khlai ke jong ro me tan jo ke jing mot ke par khat ke jong hando ni long na em ki bre ki ba wat ya me da ka do nu ka ba shisha baro kan rat bis nei na man kata ba menam thau yengi ya bangi don na ka caka bangin syakri ya me nrei rap yengi abli ya bangi don na ka klipan ngin man ye ke jing kerku ke jong me kan rat bis nei kat do ngi tap de ke jing sngu ya me ru ko kan rat ba me long ublei jungi ba don ka bor ki baro me don ka bor ban bat ye ke jing penwet jo ka maryang baro me don ka bor ko kan rat haki ki baro ai ngo ye me ko trai bang yo ke ni ka maryang ka ba khoi ka bi tenat kabam dan gunu ke jing penwet ye ko kan rat bangi la ban syakri lo ye ka kerteng ka ba khoi ka ba don ka bor ke jome me iro ko kan rat ni le wan lagi jong ki jaka ban ye seng lang ye ka kerteng ke jome naki lai bau teli ki pres pitri ke joge bat kum jogi wei pat ki probi bat ki wei ro ki paramen siem ki ba kodor les ki bi dan lang ke por ki bi syakri lang bat ni ha ka ni ka kliman tu isnei bandan dekat lebat ni limba ke jing syakri jongi limba ke jan mi inget ko traju subi ba men pedyang akhet ki isnei ke jong me ni duai ker pangru atrai haba mangikom ke sinat nang ni syakmat ni na haba nia iki ni kisngi ka bangi de bandem ni long kisngi ka bangi haba ni peit ko kan rat ni kan do sibon ki jing ki por ki ba shitam kan rat isne bagi jing subha perthai ki khringi ke jing em ke joge bangin kelet no ya ka bangin ya me ko trai ha ka jing em ke joge irap yang ablei bangin wan khamat jong me bangin syakri me am dei tanggatur ka bagan jan syajrong ringin yo ban syakri me daga do nu lebat ka men sim baro trai ji subi irap yang ni sngo tho bangin nya nang ni syakamat ni nom la daga bor ke jogi ko kan ringin don kam ka bor ke jame ba menang alami kum ke sinat iwei pe iwei no do ibret adu bakrau irap yang ablei kat bangin em ni perthai kebeda na padang jing spen shoy ke jing tenjo ki babon jaj ki bariampa ye ke jing em ke joge irap yang ablei bisnei bangin long di bakhlanya me ko trai batang ka bor ke jame ji subi bangin laban king ye ke ta tiar blei ke jome bangin laban ye le ki boj thap ke jong setan ke jome ko trai na margi su tho bangi em ngani ka sla jo pertai ni ha banyele am dai ka dok ka sna nring ni le ki bor ki ma ki nong sensar bakan ke bakan ja pertai irap ini abli bisne na makata bangin yang scam ma dapat ke jing ka bagini banyak kan dok hala ka nong rem ka jo me ka nong rem ka bamelate bagi dujok bagi kedop juga dujok bagi bor juga jing dom inom la atrai bisne ban pen sni wi la ka jong ki syakri ka jong me ayung ino khamat jome ngi duai ru sikenti na ka por na ka bantau syakri jome bagi no simanta baro ki ban si simanta hagen ka jing seng ngi able men persat mene dau men si ba kho jome ki baro ka bagi ban pendan boram ngi ka por kin long keng tang na ka banta ka boram ka jome tuis nei bandan dekat lempat lang jome ko ma malay lam lang bagi lami ni ki sam ka jong mendamen kier mesumareki pelanya ni jing sniu baro kena bangilik pai nang niru rengkat ke jing da ke jing kier ke jing sumar ke jome kerkhu la ka jong balang ke jong me nuru bakan mat ke jing kerkhu ke jome haba ka syakri me la bakan ke sunat kan mat ke jing kerkhu hakiram pe kristan ke joki baro ayung ino nga khamat jome ku trai ngej be meju shas kor i ke jing tuai ke jogi bara bangi duai ni baro daga jingej haka kerta ngi jong trai bandom penem jing Yesus Kristus amen
ngin yo no man lum i ka jing ai ngo mat ka badang lum i ka jing ai ngo ngin yo sngo yo gi kwayar na gi sautli gi ken hon ka baneng kong na ka balang persurian soyong ka waan na ka balang persurian nong pendeng ka balai ka kasi jang tia presiden sep ngi standing kau yar mat ka basau ka balang persurian lai reng au te ha ka ni ka por kat ba ngidang yo sngo yo ki ne gi kwayar na gi sautli gi ken hon ini ruai ka jing ruai ka basan spa khat pra ka jing ruai ka basan spa khat pra pat ka badang ruai ka ni ka jing ruai ka balang persien soyong ka sobha ban wan no sini chakmat khnang bagadom sim ya ka por ngia yang lang kum ka jing pen kre ngi ruai ka jing ruai ka basan spa khat pra Keperthei melatau Jing dap jong kabaro Me ai atrai bakrau Ha ubreu ba unyo Kaburom ya medei ban ai Kahon basishaku Jismai Nadu barim hendai Melum yala kibriu Hakim idahikai Jing ai ngoban kentiu Ya Rabban pen net hagiru ban sem jing ma kumba mibu ngiplau hamementa dakine bagi ai kilong jing ai bapa Shambe dai ban ben pai Lari nit lot ngislur ban le hala kabalan ai kande Sip trong
Alano ablay menjuba kapertay hapdeng shibun kisosa Alano
jenjar kin wai no ben kya trai kajing su ngin yo Pagi pai la jing mar wei ben shong nong ren ta ei pani le a birthday jing ken ka ba u ai kam kor ya ki mau len nai tu ye ka ei ba nen ai u trai raging mood to bring la dap tan ki chase still Toki can live and reign Uri kasi uwen no trapayar Sing sun sha ei kan sun sha Tan ki jing tan babun jan Hani ki wan yan Ilung ki chat ki wa Ba ityang agat no ki hut ki nam Ka jing ya tip lem la yap no Ka hok kam dan shu Tu play hu yang Pang hu yang pang hu Shwa jing jok ke la da ba mo Long ibala kerku Ondon jingdu nasu Ku ai kamon hani latnu Tenpan kala kalong Jintau ublay kan kongkong Na jod barok ila delarong Kaakor kabulong Giprip tiplay ongdon Naguglaga Nensip sarong Uri kasi urin ng prapayan Singsok siya ay kansan siya Tan kijing pang babun dyan Hani kiwan yan Ilong kichat kiwan Bait yang agad no kiut kinam Kajing yatip lem layap no Kahok kam dan shu Uplay huyang Pang huyang pang hu Shwa jing jot telada ba mo Na judu ai ye Jing ben kya na ublay ban shen Birthday hopping jing du jing kermen Kam la ban ai jing suk jing kmen Nen sim kaya Kayang panglo Alamar wen Ya jing Ya jing ben kya Uye alay Kai tu hikay Dalam lenti Long kajing sun hakiran Bayin jongi Uri kasih uhen nyo trapaya Jing suk siya ay kansan siya Tan ki jing pang babun dyan Hani kiwan yan Ilong kichat kiwa Bait yang agad no kiut kinam Kajing yatip lem layap no Kahok
wi India kaba kalong basasar ban itu nong shun so kumba kalong kabaja bun sin yang la ban bu idin jat chong bu ni ada tin yaki dan jibu jisu kadai kamun play ka tiar bani maklakam tanda kajin ya kadon mau ngitanyam wat ada tin mau iti unyala kan poi kapor yaki cindikan penya ladani pen ya ladi she said kasihin sababi namangin om yale mangi mauhi on yale yagi ngin om gerdu have a try along unong aplang ro ngin om gerdu la tengi wan kisika jincho la dangi ne man munyu jisu ban bud hom ya kan sa koi kasi visha jongku kasi jingkerku ingin om kerdu Tubat kasyang kiri di Kristan Kibalong jana Biten krai bamina utrai Pendut jins na ubril Shanya lanting shanya lanting kan Gin om kerdu Gin om kerdu Gin om kerdu Haba tvai ulong unong aplang ro Gin om kerdu Gin om kerdu La tengki wan kasika jinjon Gin om kerdu Gin om kerdu Gin om kerdu Have a try along unong aplang bro Gin om kerdu Gin om kerdu Gin om kerdu La tengi wan kisika jingjo La dangi ne ban munyu jisu Ban bud hop ya Dan sa poi kasi visha jongku Kasi jingkerku Ingin om kerdu Om kerdu Ingin om kerdu ai ngụ ru ya me ablei man pamela penyo hangi kumu pai lang jong ka sinot nginyo ya ka ban syakri lang ya me leng ba ke jing ai syaka kam ka jong me na ki jing kerkhu ki ba bun sertap ki ba me la the sei ya ka jing im ka jong i ni la wala ma khmat jong me ya ki ni ki jing ai ki ba ret ki jong i ho wat la ki long ki ba ret Ngedua ya me ba menis nei ya kaban kerku bat ban pen kentang ya ki. Ba shano ha ka ba sinot kan pendon kam ya ki. Kin la ya kaban pen ya syaprang ya ki ba bun ki projek apo jong ka sinot. Bar kham tam ha ka bang kum ka sinot nginang la ya kaban peniar ya ka hima ba ka jong Immanuel. Hapo uput usam jong ka ne ka ri khasi jaintia ka ba i ka jong i. Bat kham tam syabar jong karu kumju Ngiduai au blei ba menis nei ya kaban kerku ya baro kikti ki bala no sya kane ka plajing aingu
Hoy men kerkuru ya kito ki bom yo ya kalat ya kaban no. Ya rap iki bakilang la ya blei ya kaban ai ha ka wei pat kapor. An ngiduai ya me men isnei ya kaban kerkulang ingi baro. Panginang ya kaban ai ya lagi jong ki do nut ki jong i hameo belong blei jong i. Duai ru kerpang na kamta usyakri ba koridor jong be. Reverend GPL Gadeu ibadon ka bantaban sam ya ka khubor ka ktin ka jing panim ei ka jong me pedang pailang jong ka sinot agani ka janmit kar khoi ka jing pan khre jong i baro ka jing pan khre ka long ka jong briu henrai ka jing pan janai ka long ka jong me au blai kar khu yang ilang baro bangini omat au blai ya ka khubor ka ba ai ka jing tengen ka khubor ka bala ban ai ka jing kermen bahabangin me no na gani ka jing seng sinot long ki briu ki bala pendap do mensim bakhu jong me bangila ya ka ban yang scam hap deng jong ki bun ki jing hakini ki sengi ki por ki bangi ya kendu menta kerkhui ki banta baro ki bangila la ya ka ban pendap bat kumju ya ki jing syek ya ki banta ki basa jong ka jing syekri ka jongi tos ngewi ka jing duai ka jongi Thank you, Jemeu Jisu bolong unong penim jingi ke duai. Amen. Kumto hagani kapor. In point sa kabanta, banyo sngaw ka kubor nagtien ka jong blay. Lengba jong Reverend GPL kadaw. Ipastor kadaw ilong ekspertor jong sinot ka jongi. Bad wala no senyang sibun ero. Sya ka jing syekri ka sinot. Pastor ngidwai. Bo blay no rengkat bad pi. Nakabanta kani kapor. Nagar paro ye piu pailang basiu spa jong blay. Banong pat ye khi na lagi jong ki ka song jo bi blay phai lagi jong ki ye sem. Dre ban up hado baga ye seng kadawai la long ka pala. Swabang yo sgawi khubon nak tin ka jong blay. Lang ba jong store ka daw. Ye ruai ka ji ruai ka ba spa lai pusan. Ka ji ruai ka ba spa lai pusan. To kren ba jam nut Jisu ki tin jome long so ki bala pen mi ka jing so ka ba dap da jor baro ka jing sawa ka jing pen long ki jing pen soi do bat pop ha jing sawa ngau pha jome ki jam jai jai ki do khop baro lai tali git khat ki jir wai ka ba sispa lai pusan Tukren bajem nu Jisu ki tenjok melong ungso ki bala ben milka Jisu kabada da jorbaro kajing sa wa kajing
ten kren haga tu kren atrai ai ngan yo skau kau weka ten kabami na bodeng hi kijishep ten kinjaju nom jisubom jukutkan mi Yen jaduai kejengo bar keburam gi ai sebeau blek pa juga bahapring sasisien upai lang balesus pa halor jogading pernah wahap kami pamen keren hapring jogi kadigano pai sengi keren atra gi kho jombe kisah skor jembe kadigajar be pan kentang jegi wei pai wei ke bam pan kentang gi ko trai yau sekri uberit jombe balmon ban penjeng pedeng jung pai lang balesus pa jombe bagi jare pai nang de ko trai rengkat ru bat ka kubor ha ka man sim ka jombe cha skor ka jing tuai ka jombe na baru Yesus Kristus bau trai ki pan gi depat ke de baro amen. Reverend Moderator ki ex moderator jang ka sinat ka jombe ki pastor ki propastor ki nongkit kam ki delegates jang ka sinat ki fraternal delegates ki bawan na ki bapher ki unit hapo jang ka assembly of the Presbyterian Church ki invitees ke ba kabalang kala khot nadu MP Badan Buram jogi ki MLA ke jogi ki MDC ke jogi o Chief Minister Badan Buram o Deputy Chief Minister bat ki MDC ki Badan Buram ke jogi Barja baro ki para bangit ya phi ki Badan hang di i ai ka ngu ka dem ka yaro yau blei trai kan rat o ba ai gi ka de ka por ka ba kodor ba ki met ki ba kai ki ba khia Walau semar gitu menemesep habang mi de ki ka jong ni ba ya poisuk sekade ka jia seng sinot ka ba ar puar nga ai kuble ye pi baro ha ka kerteng ka ba i bakat bondor tam ko jong trai jogi u Yesus Kristus nga pau ka jis ngo buram sikade ya ka balang Presbyterian light rengeu bar ka distrik Khadar Sinong ba pila ibit ban penyeng jenga u sekri jong trai ban ai ka kubor ha ka de ka jing seng sinat ha ka de ka jing seng ha ka de ka por si hajar ngo ye phi ka balang ba pila duai ka benta jong ka distrik bar ya phi pai lang belu suspa jong trai si hajar ngo ya ka jing duai ka jong phi bau le bulai la ai nga ya ka jing kot ka jing khia magala ban jeng hap deng jong phi ha ka de ka do pai sgi nga pen pau ka jing ngo ya ka so ra presbytery ka bala pelilat ya nga ban sngo thu ka ka kam syarai bat sensyar balang Hakislim ki bangadang don kum unong hika juga Cera Theological College. Kalong ubenta juga seorang presbytery. Hadin bakasinot kalau dem ordain jenga. Sislim ke presbytery. Kalau prilat jenga banlek ban ya don rengkat katu ke neki balang.
haga distrik Laitra, ke distrik Terna, baka distrik Umnyo Temar. Ngai kublay ya ka Langtor distrik baka Mairang Presbytery. Kabala pensan penroy ka jingsno tho jonga ke ka kam sarai bat kam sensar ya ka balang. Baka penpau ka jingsno ya ka kasi jantia Presbyterian Synod Sydney ka jongi. Kabala penpurai ka jingsno tho ka jonga ya ka kam sarai bat sensar balang. Daka baka ibit banjir jenga yo moderator jongka. Hagas nem arjar arpo. Barki para pastor ki ong jenga. U pastor COVID. Moderator COVID. Na bar Maria Wanda jakrem arja arpo. Laha ban kanglut. Ya ke jing mene jongi. Ngagadei upartai moderator. Boleh. Reverend SS Majau, Senior Executive Secretary, Nisu Yapon. But Pastor Kubresibun, ya ke jilam jong pi, ya ke sinat, haki kam jong ka hapo office. Kinong tre jong ke sinat, haki snem arja arpo. Kubresibun yepi. Bapele trelem, ban pentelun ye ki kam jong ka sinat, but u part-time moderator. Ki ai ngo yo blek snem arja arpo. Ki kam jong ka sinat ke jong. Ka yai bet ban yaranti. Ka dau kalong. Ka jing duwai ke jong. Kam duna ke bot jet jong ka sinat. Ki jing duwai jong ke rehem. But ngi ai ngo yo blek. Mangila ban poi ha ka de ke jing seng sinat ka ba ar puar. Kum ni kum ba kilong. Nadu kapor ka ba kirang ba jong ka pres ka jong ka balang lai renggau. Barki pastor jong ka district kat arsenal. But u executive secretary jong sora presbytery gila kendo. Barki ong yang pastor. Gila jiet jepi ban yen hakade ka jiseng sinat. Ban ai ya ka kubor haka jiseng ka baar. Ngala perkat. But nga perkat ya ka deka tain sora ka jongi. Kapai ke jimbut ke jing perkat ke jonga shadir. Dia ayu ya ke culture jongi ya ke negeri lom ke bitanat ke jongi ha ke snem khat sanspa arpunyo. Ke dia ayu ya ke culture ke jongi ha ke snem khat san khat nyospa nyopusan. Ke dia ayu ya ke culture ke jongi hakasnyam khat pras pa arpun rio. Habaki sahab nang sora kile syanong klau. Shwa kasnyam khat pras pa arpun rio. David Scott, working officer jong ke East India Company, kabag headquarter ka don hangni. Ki perkhat kumdo ban connect ya ke kamrup bat ke selhet. Ki lek syanong klau bani kendo. Ya ke parlimen ke jong usim nong klau. Bati sahab ki yoi ya kita ki khasi. Ya ke bala atip ki khasi ki jantia. Ya ke bala atip ki kriam ki penar ki bohoi ki war. Ke bala atip ki khasi penar. Latip ki nyau trap.
ki pek ya kata ke je kren ban ong ya ki bakin sngeu bah ban sya ban penya ya ke bridal path ka suruk sokulai ban kenek lang ba ka nong krawe ka kamrut ka gawati ban ka selhet kim sngeu tho ya ka tien nong klaw ki sahab hanre ki yo I ya ka dikarom ka jingkren dorba ka parliament mutirot sing usyang kim sngeu tho ya ka debate ka jongki ka agenda ka isu ke baki kren ke sahab ke yo I kalong sya yangi ki kren ke sahab da ka tien Bengali but English have translate bakin sngeu thu da ka tien nong klau ka bak ya khle lang bak ka tien khasi ka jong ni ka pen phlai ya ki sahab ya ka dikar jong ka assembly jong ka parliament jong ka hima nong klau dia ayu ka sem khat pras pa lai pusan ya ka culture ka jong ni dia ayu ka snem khat pras pa sau puai dia ayu ka snem khat khandais khat pras pa andri punjo dia ayu ha ka snem khat khandais pa sau punjo piju mudur bangilong kumle ka bangilong retang kawai ka bangide ban kadma balapan ya solang yangi da ka culture ka jong gidon ki ying gidon ki kur gidon ka jaj magidon ka ri jong nadu kupli shadu rilang na beramu syati sesurma gilong kawai kajat benrio kawai ni ki kwaya ka bapensyo ya ka jumut jenga ka kerteng ka jongpi ki angin yo ong beretor bangin yo ka kwaya na ka balang kulang iba bensan pala idon hang ni ka kedek ketin jong ni satai ku kemot kiu lang te ya kiu lang ke naliyo banlek ya kan ni ka thai kan ba khyo nga kham sno tenat banlek yo program yo tho khana ke nong kendang nadu kupli hadu rengam kala balong ka jikno ka pher reki ong ya ubrio baro bru sabhoi ba Charles marngal ha constituency jong phi ong bru sngeu phla ba ka culture ka ba ble lo ai ni yongi klet jakane bar nga perkhat hap kini ki eke baro bar ngam la bar klet ya we master jong I bo ong kumbe kad manang bun kijik e ubriu unang roy kelas 4 gadon wang waju kuslai kena mapi piki kena tribal hang ni wat kuslai ong Bengali master ngan penstad ye pi nama pihak puli ye ke ketien jongi pin yo ye ke jabeng jongi ai ngu yau blei la de ke pelkut hak ketien Bengali ke area jongi kelong tangsel het hadu kap kanapara dari ai ngu yau blei
La persang manrung perung ya kata ke culture jong ki ong em. I don't come ya ke universal language. Maka culture jong ki ke universal culture, globalized culture. Tujuh pun bodoh ni em perawat. Ke connection na bom jukut. Persang bapi persang. Ke judge beriu jongi. Ke dia ke unique racial group. Ai kublai pi kelong kami. Haka culture jongi. Dawan ki sahab hangne ni baru khat ke yang para sahab. Mereka pi kelong kami ki ong. Kani kesem te kaper kesem mem. Sem Bengali, sem Bihari. Ngimju sari ni ong sem. Ke culture jongi, bat mapi, bat tai, bat sud, bat but. Aku jauh boleh. Bagi bat skem ya kata. Tapi bat ya ke culture jongi. Wajah teneng kilong kepikut sablah. Haba song rel tele kum tu. Haba wan seri la jong te long bat ke culture. Nela pipoi hapo hostel hapo office long casino. Wasai ong iki MLA kete jongi. Sngeu bahadap hila lek sa parlimen hakwe kesngi. Assembly hila lek kum tu. Desa parlimen ro sem dah ke darah. Ngampun dur mentake ke kubur banginya puson nak ke por. Bat ke jimut ke jing perkhat jong. Kan leit se ke wei ke kitab. Nak ke Bible. Kani ke Bible ketika kitab ada orang Kristen, belum Kristen ru, hapule ya kah? Aku break semua kemarang presbytery. Kalau bu yang bolong headmaster jong ke school presbytery ke jongi, asnem, hak Thai nong dam. Bahkan por makalek, kini ki perlok nong India kena climb bah. Gila ya kendu iki. Bahkan kata kepong ngelang headmaster. Ngai kendu yang sodar jong kenong dam. Kedon kata kejingalang ke parents meeting. Tapi rong bau bagi kain bah. Tu wan ya keren. Ong i sodar. Kini ke kot ke kitab iop ke don de poskol hapule te yaka. Namagi tu te yangi bakade ke kitab dan menu-menu ke bade par pule yaka kade ke jaj beru khasi ke jongi. Nama kaya tu ya ke culture jong ke wei ke jaj benriu. Kabaka pet yele de ke ong. Ini dia ke jaj benrio. Kebau belai ulah jit kerpang lagi. Ngabodur haka pol baki tau ya ke constitution jong keri India. Bat pareng bat nong India. Don tangwe ukasi. Ya ke jaj benrio. Hano si is India. Ke jenit kejat perung hangni. Ngamudur haba pule ya ketu ke constituency di Scotland kata kepuar. Ngamudur ubah joy usong hang tu. Udah Kristen. Hoi Ambedkar ro dan kebentar ke bakrau kum dalit. Ande ke
barok ke jengmot. Ai yang i. Daka 6 schedule. MDC badon buram. MLA badon buram. Bat tengkai ya kani. Ka kubor ka bangga kwa igi ban ya pusan. Kalong ha ka kitab Nehemia. Kalau nong ka banengkong ka dekat ka basan lu khatway. Kalau nong ka baar ka dekat ka bakhatway kadu ar pho. Para bangit bait ka kitab Nehemia. Laban bentai ka atli ki bentah. Kalau nong ka banengkong hadu ka ban riu. La tho hang tu sepang ka reconstruction. Ka jingte pat ya ki kenro baratwa jong ka nongba Jerusalem. Hanya hodok halai kade ka jing hikai thamai ya ka hukum regin ye kren bai tang ya kini ka benta ka badon ka nong ka ban bat ka baar. Bat ka phang pedeng jong ka Yeslok ka dong isipor ka long. Tei ya ka laway ha ka nin bat ka menta. Kata ka dei ka kubor yagi ha ka de ka por. Tei ya ka laway ha ka nin bat ka menta. Pijumud dur ne em. Don ke beri ke baong. Balai pengkan mau kata kabal alek do. Don ke psychologist ke baong. Pin iem tang menta. Kelet dia kata kabal alek no. Pelan dia kabat sekmat ya ka menta. Kani ke kitab. Kaya tu yagi bakadon ke jing bakla. Hanong ba Jerusalem. Ki kero jongka ke lapra. Ki kerdop jongka la thang da keding. Nadu kapor bau Nebukadnezar. Lawan dia thama ya ka hima Judah. Bad mde tang hisin. Arsin. Bat ka basiau dia kalong. Kenro jong ka Jerusalem. Kabalong ka buram ba ka security. Jong ka nongba ba ka judge benriu. Ki imlang salang. La pentuano. Da ka bor jong ka jingklain. Jong usim Nebukadnezar. Usim jong ka Babylon. Bat ya ke temple la le sang ya ka ong ke krien ke jomple. Ya ke jingken siau jong ka baro la ra. Sya Babylon. Bat bu ya kita kitiar kenya. Ya kita ke jingken siau bakodor. Haki kejat ke jong ublay Marduk. Jong kahima Babylon. Balaring beraru. Ya kiberiu ka kenong ba. Menjodan kami kenong kendong. Habra job ya kenong ba. Hap kit jik samla. Kit jik samla senrang. Kit jik samla kentai. Baka spa. Baka jingdon ke jing em jongki. Balong ki merau. Jong sim Nebukadnezar. Syang merau ki Israel. Babylon. Arteli ki jingjia ke istri. Jong ki jiu. Ka jing lai lu jong ki
na Egypt apa ke jing yalam ke jong Moses ke jong Joshua ke jong Caleb parti ke ban poi seri kanan ha ke jing yai lenti ke jong ki ke la song saus pa lai posnem imrao hanyo posnem ke song mrao hari Babylon Adam don ke jaj beriu ke basong mrao la ban budur kublu ke la ban im lenter ke history jongka kelong berau lenter sampai ke way ke jing pelai ke jaj beriu kelong ke culture jongka ke material bahkan non material aspek jongka culture jongka kan mau ke culture kadai ke bentang ke bau boleh nak ai ke wei ke cai benda. Yang ina ai ban bat la ong kumdu ro. Ba phi ki kasi pidang long ki primal stage. Long ki paralog. Ong wei paralog no ke kai theology. Wah enggak young professor. I pity upon you. You are still in a primitive stage. You are a tribal, naked person. Kata ketika dur, jongi, ha keri India. Kabamud ngimdon, ha kata sistem, ngimdon hangta. Ki sutra ti kidang don mau boleh ya ke riup klau tu don kam nama ke oksigen ke buat bah karbon dioksida tangkan dia kata ngong yeki paralog nong hikai ke kitab ke batok ya ke culture jong ke jaj beriu jiu kane bom jukut ya kane ke jaj beriu la seng ya ka da ki long swa ke riu temen jong kane ke jaj beriu halor jong ka hukum bat ki kendon jong ka ki ong kum ni Go Israel, udon tang way blay, utrai jongi. Pien eat yau blay, daka do nud jong pi baro. Pien eat yau blay, daka mensim jong pi baro. Pien eat yau blay, daka jingbut jong pi baro. Pin i jau blei daka bor jong pi baro. But pin i jau paramarjan jong pi kumba yalade. Kata kene kekendon jong ka hukum melabu yaki. Baru try jong iu Yesus Kristus le ujiu. Uang kum ni, bat cuklet utrai Yesus balde ujiu. Uangan penim yang kepertai, baru kewe ke culture ke balaka imei pa jonga, imei pa di jonga, kepertai kanim dah keni ke jutang. Nehemia. Ujeng hakata kanong rem. Hakajing long brau sa Babylon. Hakajing long brau jongki sa Egypt. Tang kawe ke babat yaki kalong. Ka culture ke jongki. Ya ka baw lebu nong rem hakajing ie bom jukot. Na baw blay ula ie kata-kata ke pertai.
ulai tino ilau kuan bala kamar we bau bange jaka jigit bom jukot onam ja lanoro para bange be au try jisu kajaj beriu kejonga kejopi lada don kadu kejung pensir yang abadapi nadu kesnem khat praspa sau puwe lawan raya kene kejutang bagila pediang ya ka nyau posnem la khala pensan yu hangta uim hakata kapertei kaba uhadu kata-kata upule ya ka syllabus jong kariba bilon ha ka school ka upule tang bahayeng lapan kan mayo men step go Israel la shon ya kene ka jutang ha ka donut ke jongo ha ka mensim ke jongo ha ka jibut ke jongo ha ka bor jongo amla kata ke culture dan ke baong ke gisgi ke NEP 2020 ngau shet khe ka ujiu upule da ka syllabus jong kinong Babylon kemla penkela ya ka jimut ya ka donut ya ka jimpur khat bari ka bor ka jongu ka culture jongu ka ai ka bor ba Nehemia yang ka de nong rem artli ki mat jipusan ha ka de ka bor ke jing ka bau Nehemia ya kendu ya shem ba kilat ke bau job ya ke de jing God Hakan ni ke Bible, ke Babylon ke day, ke dur jong ke commercial system. Kan mau apa people isa ke Babylon, ke day ke center, ke commercial system. Kata ke day ya baru ke culture jong kinong Babylon ke spa, ke day ke profit, ke benengkong nang shop. Babylon commercial system, the first and foremost principle haka donut haka mensim haka jimbut but kabor baru haperlut for commercial purpose ka Jerusalem kayeng laka banta kata ka baki ong yaka ka sacrificial system loss ka Bible ka yatho ya ka profit and loss ki ong ya ka eternal principle ka tharai kinong hikay jong ka economics hat ka por ki amon jor batga ka Bible no loss, no gain. No investment, no profit. Kata ka jait benriu Israel. Jait benriu Jiu. Haka jutang bom jukot. Dia pet kijing ke bau Nehemia uya kendo. Udah kon jong u heka laya. Usan, usamla, urangba ha Babylon. Uyo ya ke education ju uhang tu. Bana modur, udon ke qualification ke babiang bah. Bana apply, ya ke pus ke balai. Ha ke hing sim jong upatsya jong kahima Persia.
Ang kani ka history jo kani ka jai benrio. Hadin katu kanesnyam. Usim Persia. Uyat mai ka Babylon. Wadu job yaka. Ba penbenaru ang. Ini ki jiu ke balong bra hadu onyo posnem. Lai lui lapi kwa ban shong hapo ka hima jong yi shong. Pidon ka right ban shong. Lapi kwa balai pai pidon ka hok balai pai no sha Jerusalem. Lepas ke babun ke pasari bra ke dia na Babylon. Na po Jerusalem. Hang neu Nebukadnezar usim. Boleh tu lah penjat lut dia barokai. Bad usim Persia. Haba ulahir kema kumtau lapai lai luki. Bad kejit idan ke balik pai no ong ke diktin ke jong play. Kumbasan pong hajar ngot ke lek pai no. San po hadar ngot kilai pai no. Nakila poi ha Jerusalem. Ujiu tu kan mau baik ya ke temple. Kilai baik ya ke temple ya ke balak penjat no akan nong ba Jerusalem. Ki kenro jongka ki kerdop jongka kela peralut. Ka buram jongka jai benrio. Baka jing leran kelong yo beli yo bagaimana? Ujai beli ayu baku bune boong ba eat bom jukut jeki kapan dia kumde bune hemaya kadika por ong kadika kitab ke joko ude unong trei official ha kaying siem jong siem Persia ha Susan ke kam jung kalong ban in charge ya ka distillery factory jong namar ka jingdi jong usiem ba ki menteri jong de ban sna kerpang ba ban dong in charge hang tu ban namdon menu bala ban le sniu ban penyap kelep ya upatsya jong ka hima ka bamut ngamot dor boleh thung dakinong Persia kadau kalang kajilong jiyem ka sincerity ka jong ude maya thong yu ba pelai tang supet haba interview yu kene ka dur jong u ka thu ka e ka badon sepo try jong yu Jesus Christ ong ka dur khamat ka jong pi ka pani ka e ka badon sepo ki official jong usim Persia mari interview yo ne baya na ai u ka appointment dola trei ar post name ongak tin ka jong play usai perkhat